Ka Jentia National Council mentagasngi ka arpa pra dari Rusau arjara polai. Haka karwo ana presiden rang ba kaseng ubasan bor mileng do. Kapan pau ke jing sengelengo bat bom sengwe hap halor ka jingkren uba kremen cela. Ubal persyangru ban wat jingtiep halor ka railway project. Kaseng ka sengelengo bakar menteri Patrip Satyai ka jingtemu jong ka sarkar. Halor kata ka railway baga de ka rel kitmar ne ka rel kitbreu. Kaseng kapan pau ru balada ka sarkar ka bu ikaroy ka par hakmat. Balai umpai kmat Shakiwe ki Kampenroy, kum ka Government College, ki Residential School, bat ki Surok, ki balong ru ki Jimantoy bapaka, ya upai ba kathay. Ke nagaliang kejongi ka Jentia National Council, ngisngau ban tempau ke jing ngau lunga, ba ke jing ngau si panyo I ya ka ba cabinet minister jongi, kamta mo badai nagani ka MLA nagani ka thang kejongi. Ya ke baula keren halor ka ni ka railway ka ba jing temu jong sarkar ban ra ya ka railway hapo ka ni ka distrik ka jongi kumban supung kemau ba ka senghi hau Julai ka ada bani kendu markmat ban u sarkar mensela ban ya keren halor ka ni ka jing temu jong ka sarkar ban ra ya ka railway hapo isen jahil distrik ka jing keren ka jongi bat u sarkar men ula pan pau ba umpat don ha ka jing tip ka batik tikena halor ka ni ka jing temu ka jong ka sarkar Henry mental dangi pai kalayat da kumbalai sau benai san benai nadu bengi kendu ya ungi cabinet minister. Henry ngi ngolongo pat ngisngusi ban yo I bakat cabinet minister hadu ba unda statement hakini ki kindet sengi ki basyadin yo I ba umpat dan kata ka jingtip lene ka baka pakal lene ka jingtip ku bati kena halor ka ne ka railway project lene ka jingtmu jong ka sarkar. Ngis ngolongo kin bakumno kat cabinet minister unun dan jingtip Hak jing sisa kanu kinu kikam sahaswa ba ka sarkar kan ra syaw pajba ki deban ye kran seni ba lan ki deban ye tai ba apa ka cabinet meeting ka jongki handre ka bapen sngolo nga ingi keseng kalong bakum no kadu cabinet minister unang it is too early to judge ma uang ngidan kam ya kita ban it is too early to judge na marning par experience ping lada pikran ya kene kalong benta ladangin up hadu bangin da experience ngiting ba yo kan jan akan it's too late bengin persyak kan keldang ipai kan ne kejing keren kejong ka penisai ba usar kermen selahi kumukam badat minister empat dan kata kejing yo ijngai nak benta kejing nak benta kejing mentai jong upai ba ping de banyak ijngai ke kejing keta bat ngitip baladawan keralwe kandani kejing yo nong ba kandani kejing dunong handre habukut ngide ban perkat jengai ba ngide ban yo ijngai ya kalawe ngide ban perkat tangi kene ke pateng ke bamenta ngide ban perkat ru ya kalawai ke basyakmat lada ka railway kan wan hapo kene ke distrik ke jongi lene hapo ke jela ke jongi ke banja ya kene ke ribat ka jat benreu ke jongi tasakawe ke jing keren jong u sar kermen ha kene ki kendet ngileng baki media ngi yo I bawong lada wan ka railway kan penduna ya ke jing sniu jong u surak highway kan penduna ru ya kata ka traffic jam Pigine ki jing keren ki de betang ki jing yalam bakala ya upai ba lane ka jing tep etnya ya kata ka jing fail jong ka government ban ayangi uta surak ubabha ban ayangi kata ka development ka bakam ka bapaka kam tam apa izan hill district ladangi pai bun ba ki project ki badang sa teng apa kane ka district ka jongi Nipangi pelaru ba balai sisin ba kiseng halang lane upai ba upersya ka sarkar ka kuabet ban ya syekmat ya kinu ki project Handre habang ibu pada kijing dawah mata sarkar ki bubun ki project lani kita kijing dawah kun ki government college ki residential school ngi ba sarkar ka sngap menti kini ki minister ki jongi ki MLA ki jongi ki sngap menti handre da poya kani ka railway ki kilong very interested ya kani ka project ti na kilang jongi ka sengi ko apan kransai pa ka don shalendek jong kani ka project na kata ka daw kini ki cabinet minister na po rilom jantia kilang interest bahaya kani ka project tangina kalian keseng ngin sayat syakmat ya kajing pensai pajak ka jongi halor kajing keta jong kani ka railway lada kani ka railway ka wana po ka distrik ka jongi ngin salet syaki hinong kendok sinong ki beper ban aya kata kajing pensai ka papaka ya pajak ka kata kajing dunong ba kata kajing nong lada ka railway ka wan hapo kani ka distrik ka jongi